Ïaroh Trai, shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong u Jisu. Te kaei ka bynta kaba nga kwah ban wanrah sha phi ka dei ka bynta kaba donkam bha. Kane ka khubor ka long kaba donkam haduh katta katta namar kiba bun hi ki sngewthuh bakla bha ïa kane ka bynta. Dei na kata ka daw nga la sngew dei bha ba ngan wanrah ïa kane ka bynta namar nga la ïoh ruh ïa ki comments kiba la comments ïa nga ha kane ka bynta. Te dei namar kata ka daw ka sngew dei ïa nga ba ngan wanrah ïa kane ka bynta. Te nga kyrpad ïa phi baroh kiba ïeit ïa u Trai ba phin share sha ki paralok ki jong phi katba phi lah. Namar kane ka khubor ka long kaba donkam hi ïa ngi baroh ba ngin tip. Te kata ka bynta ka dei kane ka bynta kaba ong kaba bishar ïa kiwei. Te ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. Wat bishar ruh te yn bishar ïa phi. Wat pynrem te yn pynrem ïa phi. To map noh te yn map ïa phi. Kane ka dei kata ka bynta kaba nga kwah ban wanrah sha phi ha kaba ïadei bad ka jingbishar ïa kiwei. Te ka ktien ka jong U Blei ka ong wat bishar ruh. Namar kata kam dei ïa ngi ba ngin bishar ïa ki briew. Bad kam dei ruh ïa ngi ba ngin pynrem ïa ki. Bad kam dei ruh ïa ngi ba ngin ong ngam lah shuh ban map ïa kino kino kiba leh sniew ïa phi. Te ngan pynshai ïa phi ha kano ka rukom kaba phim dei ban bishar, ban pynrem bad ban ym map ruh ïa kiwei. Lada mynta ngan ai example ïa phi, don mano mano ba la leh sniew ïa phi shaba palat. Kata ka jingleh sniew kaba la long shaba palat bad phi pyrkhat, phi sdang ban bishar ïa ito i briew da kaba phi ong ito i briew i la leh palat shisha ïa nga. Namar kata nga pynrem jur ïa i bad ngan ym map ruh ïa i da lei lei ruh eh. Kum kata ka jait jingbishar ka long kaei kaei kaba U Blei um shym sngewbha. Namar U Blei um kwah ïa ngi ba haba ngi la bishar, ngi la pynrem bad ngim lah ruh ban map. Namar ba lada ngi ngim lah ban map ïa kiwei, kaba mut U Blei ruh um lah ban map ïa ngi. Bad lada ngi pynrem ruh ïa kiwei, kaba mut ïa ngi ruh yn sa shah pynrem. Lada ngi bishar haduh ba ngi pynrem ïa ki briew bad ngim lah shuh ban map ïa ki briew, da kaba ngi ong katto te la kut. Haba phi ïohi ïano ïano ki briew kiba leh pop, phi ong ïa ito te ngam lah shuh ban map, bad nga ngeit ba U Blei ruh um lah shuh ban map, bad ka bynta jong ki ka dei beit ka dujok. Kata ka dei kata ka jingbishar kaba U Blei um shym sngewbha. Te ngin ïa peit shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei. Ngan batai haduh ba kut, phin dup sngewthuh ïa ka jingmut jong kane ka bynta kaba ha kano ka rukom phi ïa sngewthuh bakla. Ngin ïa peit Rom ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba nyngkong. Rom 2 nyngkong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: Naba kumta me long uba khlem jingkren ksan, a u briew, la me long uei ba me bishar? Namar ha kata hi ha kaba me bishar ïa uwei pat me la pynrem ïa lade. Namar ba me hi uba bishar, me ïaleh ïa kita kijuh kiei kiei ruh. Namar kata ba ngi hi kum ki briew ngim lah lait na ka pop. Ngim lah lait, ym don uwei ruh uba ngi khlem leh pop, hynrei ngi leh pop, hynrei ha kajuh ka por ngi kylla kaba mut noh pat. Te dei namar kata ka daw haba ngi bishar ïa kiwei, ngi pynrem ïa kiwei bad ngim lah shuh ban map ïa kiwei, ka mut ngi la pynrem ïa lade ruh. Namar ngi ruh kum ki briew ngim lah lait na ki jingbakla. Dei namar kata ka daw ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba me uba bishar me ïaleh ïa kita kijuh hi ruh. Te ka dei ka jingshisha ba wat ma nga ka briew kaba lah bha ban duwai, ban pule Baibl, hynrei teng teng nga dang hap hi ha kata ka jingbakla. Dei namar kata ka daw ba nga hap ban map ïa kiwei, namar nga sngewthuh ba lada ngam map ïa kiwei, U Blei ruh un ym map ïa nga, namar ngi ruh ngi dang ïahap ha kajuh hi ka jingbakla. Te dei namar kata ka daw ngim dei ban sngewthuh bakla ïa kane. Te ngin ïa peit Rom 14:4. Rom 14:4, ka ktien ka jong U Blei ka ong, te ma me, me long uei ba me bishar ïa u shakri jong uwei pat? Hala u Kynrad hi keiñ u ïeng ne u kyllon, hynrei un pynïeng ïa u keiñ, namar U Blei u long uba lah ban pynïeng skhem ïa u. Namar kata ba kam dei ïa ngi ba ngin bishar ïano ïano, ba ngin pynrem ïa ki haduh ba ngim lah shuh ban map ïa ki, namar baroh hi kiba long ki shakri ki jong U Trai. U Blei uba long u Kynrad jong ka jingim jong ngi iwei pa iwei, wat haba ngi kyllon u pynïeng pat ïa ngi, haba ngi long la kloi ban kylla kaba mut. Namar kata kam dei ïa ngi ba ngin pynrem ïano ïano ruh. Kam dei ïa ngi ba ngin bishar ïa ki haduh ba ngim lah shuh ban map ïa ki. Bad kane ngin ïa peit Korinth Nyngkong 4:5. Korinth Nyngkong 4:5 ka ong kumno, kumta te phi wat bishar ei ei ruh ha bym pat poi ka ïa, tad ynda U Trai un wan, uban pynshai ïa kiei kiei ba la buhrieh jong ka jingdum, bad uba pynpaw ruh ïa ka jingthmu jong ka dohnud, ynda kumta uwei pa uwei un ïoh ïaroh na U Blei. Ka mut kam dei ïa ngi ba ngin bishar pynrem ïa ki briew ba kumba ngin ong, ma me te ma pha te pha la dei beit ban leit sha dujok. Namar kata ka por kan dei haduh kata ka sngi jong ka jingbishar. Dei ïa kane ka bynta kaba la khang ïa ngi ban bishar haduh ba ngi la bishar beit ba ka jingleh ka jong ito ka long kaba bakla, ba nga da pynrem jur ïa ka jingleh ka jong ito bad ngan ym lah shuh ban map da lei lei ruh em. Kum kata ka jait jingbishar ka long kaba bakla, kaba ka ktien ka jong U Blei ka khang. Te hynrei kane ka jingbishar nga kwah ban ïathuh ïa phi ka don artylli ki bynta. Dei namar kata ka daw nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi hangne ba kaei pat kata ka jingbishar kaba kam long kaba bakla haba ngi kum ki shakri ki jong U Trai ngi bishar ïa ki briew. Te ngin peit katba kum ka ktien ka jong U Blei khnang ba kan wanrah ka jingkyrkhu bad ka jingshai ïa phi. Te ngin peit Korinth Nyngkong ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 32. Korinth Nyngkong 11:32. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, hynrei haba la bishar ïa ngi, la sneng ïa ngi da U Trai, khnang ba un ym pynrem ïa ngi lem bad ka pyrthei. Amen. Ngan pule sa shisien. Hynrei haba la bishar ïa ngi, la sneng ïa ngi da U Trai, khnang ba un ym pynrem ïa ngi bad kane ka pyrthei. La sneng ïa ngi da U Trai, la bishar ïa ngi da U Trai. Kane ka jingmut kaba mut haba ngi kum ki shakri ki jong U Trai ngi don hapoh jong ngi ïa U Trai jong ngi. Haba ngi ïohi ïano re ïano kiba la hap ha kano kano ka pop, ki la ur ha kano kano ka bynta, ngi ngi hap ban leit da ka lynti ka jong U Trai ban bishar ïa ki ha ka dur jong ka jingsneng khnang ban ym pynrem. Katto mynne ngi la ïakren ba ym dei ban bishar, ym dei ban pynrem, ym dei ruh ban ym map shuh ïa ki. Hynrei hangne la bishar ha ka dur jong ka jingsneng khnang ban lait ban pynrem bad ka pyrthei. Namar lada ngi kum ki shakri ki jong U Trai ngim leit da ka lynti ka jong U Trai ban hikai, ban sneng, ban bishar ïa ki, kaba mut kin leh pop beit, bad haba kin leh yn sa pynrem ïa ki ryngkat bad kane ka pyrthei. Ka mut kita kiba la long Khristan hynrei yn sa shah pynrem ïa ki kum ïa kita ki bym pat long Khristan. Te dei namar kata ka daw ba phi hap ban sngewthuh ïa ka jingmut jong kane ka jingbishar. Lada nga nga wan ha khmat jong phi nga ong ka pop jong phi ka long palat bad U Blei um lah shuh ban map ïa phi, phi hap ban leit sha dujok. Kata keiñ U Blei u sngewsih. Bad lada nga ruh ngam lah ban map ïano ïano haba ki leh pop ïa nga, kata ruh nga la bishar ïa ki namar ba ngam lah ban map ïa ki. Hynrei lada nga ruh nga dang sngewthuh ba nga dang bakla, haba kiwei ki leh sniew ïa nga, haba nga map ïa ki, ka mut U Blei ruh un sa map ïa nga. Hynrei kane ka lynti kaba ngi leit ban bishar ha ka dur jong ka jingsneng kam long kaba bakla. Namar haba ngi leit ba ngin kren ïa ki, ngi bishar ïa ki ha ka dur jong ka jingsneng ba kin lait na ka jingpynrem, phi wat nym sngewthuh bakla ïa kata. Wat nym ong wat bishar ïa nga. Peit shuwa ïa lade. Kumba haba nga la wanrah ïa ka jinghikai hangne hapoh YouTube channel, ki don kiba ong ïa nga wat bishar ïa kiwei. Hynrei nga khlem wan ban bishar, nga wan ban ai ka jingsneng, ka jingkyntu ba phin ïalait na kata ka jingpynrem. Te dei namar kata ka daw, lada don ki shakri ki jong U Trai ki wan ban sneng ïa phi, ym ba ki wan ban bishar ïa phi, ba kin thep noh ïa phi sha dujok, ba kin ong ïa phi ka bynta jong phi ka dei ka dujok, kaba mut kim shym la bakla. Haba ki wan ban sneng ïa phi, namar ba ki ïeit ïa phi, ki wan ban sneng ïa phi, ki wan na ka lynti ka jong U Trai. Te kata ka jingbishar kam long ka jingbishar kaba bakla. Te phi hap peit kein, la kito ki briew ki wan ha ka dur jong ka jingbishar ban pynrem ïa phi ne ki wan ha kata ka jingbishar ban sneng ïa phi ban lait na kata ka jingpynrem? Te ngin ïa peit mynta na u Ïoannis ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 8. Ïoannis 6:8. Ïoannis 16:8, tharai. Ni peit. Ho, Ïoannis 16:8, map ïa nga. Ïoannis 16:8. Ka ong kumno? Te ynda la wan ma u, un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, bad shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar de. Uei une? U dei u Mynsiem Bakhuid. Ynda la wan u Mynsiem Bakhuid un sa pynkynduh ïa ki briew shaphang ka hok, ka pop bad ka jingbishar de. Te kaba mut ba lada phi la pdiang ïa U Trai Jisu naduh ka mynsiem ha ka jingim ka jong phi, kaba mut ba haba phi leh pop, u Mynsiem U Blei un pynkynduh ïa phi hapoh jong phi. Nga ngeit phi kiba la ïaid lynti phi sngewthuh ïa kane. Haba phi leh pop, ka don ka jingkren hapoh ka dohnud ka jong phi, hapoh ka jingïatiplem jong phi, ka don ka jingpasiaw kaba kren ïa phi ba phi la leh bakla. Kata ka dei ka jingshisha. Nga la ju mad ïa kane. Teng teng wat haba ngam tip ruh ba nga la leh pop. Te hynrei haba u Mynsiem U Blei u don hapoh jong nga, haba nga pang, haba nga shitom, nga ju ïit ïa lade ba haei nga la duna, haei nga la bakla, ba kane ka jingpang ka wan hapoh jong nga. Bad dei namar kata ka daw haba nga ïit bad nga shem ïa lade ba hangta nga la bakla. Balei? Namar u Mynsiem U Blei uba don hapoh jong nga. U Mynsiem U Blei uba don hapoh jong nga u pynkynduh ïa nga. Te kaba mut lada phi la don shisha ïa u Mynsiem U Blei hapoh jong phi, lada phi la pdiang shisha ïa U Trai, u Mynsiem U Blei uba don hapoh jong phi un bishar ïa ki pop ki jong phi kiba phi leh hapoh ka jingïatiplem jong phi. Te lada kine pat ki briew ki bym pat pdiang ïa u Jisu da ka mynsiem baroh, ki bym pat pdiang ïa u Jisu da ka dohnud baroh, kaba mut kine kin ym tip wat haba ki leh pop ne ki leh bha, kim tip ei ei ruh em. Te haba kim tip, ka dei kein ïa ngi ki shakri ki jong U Trai ba ngin leit ban pyntip ïa ki ïa kaei kaba ki bakla, ïa kaei kaba ki duna. Balei kine ki bym pat don ïa u Mynsiem Bakhuid haba ki mad ki jingpang, ki jingshitom, ki jingeh bad ki jingïaleh? Balei kine kim tip ba ki la leh pop? Namar ba ym don u Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud ka jong ki. Ki sdang ban ong ba la leh sniew uta, la leh sniew kata. Ki sdang ban ong ba la ai ksuid kata, la ai ksuid kata. Te hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ba lada u Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong phi, un pynsngewthuh ïa phi, un kren hapoh jong phi, ba lada phi ïaid hi ha ka lynti ka jong U Trai, ym don mano mano ruh ba lah ban ai ksuid ïa phi da lei lei ruh em. Bad phi sdang ban ïit ïa lade, bad haba phi ïit phi lap ba pleng nga la bakla hangne, bad haba phi kylla kaba mut phi ïoh kein ïa ka jingkhiah. Hynrei ki bym don ïa u Mynsiem Bakhuid kin sdang beit ban kdew kti ïa kiwei. Kin kynnoh beit ïa kiwei. La shisha kita ki leh sniew ruh, hynrei balei ki lah ban leh sniew ba phi plie jingkhang ïa u Soitan? Lymda phi plie jingkhang ïa u Soitan, u nongai ksuid un ym lah ban ai ksuid ïa phi da lei lei ruh em. Hynrei haba ym don u Mynsiem Bakhuid phi sdang ban tharai sniew. Te dei namar kata ka daw, Haba u Mynsiem Bakhuid um don hapoh jong phi, lada ngi kiba long ki shakri ki jong U Trai, lada ngi ngim bishar ïa phi ha ka dur jong ka jingsneng ban lait na ka jingpynrem, te kumno phin lait na kata ka jingpynrem? Namar kata haba kita ki briew ki jong U Blei ki wan ban hikai ïa phi, ban sneng ïa phi, ban bishar ïa phi da ka jingïeit, wat nym ong wat bishar ïa nga. Namar ka ktien ka jong U Blei kaba khang ban bishar ka dei kaba rai pynrem ïa u briew bad ka bym lah shuh ban map ïa ki pop ki jong ki. Ka dei kata keiñ kaba U Blei u ong wat bishar. Hynrei ka mut ba haba ngi sneng, kaba mut kata ka long kaba bakla. Lada ka long kaba bakla, te ka mut kumno phin ïa sngewthuh ïa ki pop ki jong phi, ba ka ktien ka jong U Blei hi ka la kren shai, ka la kren pyrshah, ba lada ym shym la bishar te yn sa shah pynrem ïa phi bad kane ka pyrthei. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, wat ki briew kiba la dap da u Mynsiem Bakhuid ruh, haba ki leh pop, u Mynsiem Bakhuid u kren hapoh jong ki. Ki don kiba leh bym salia, bym suidñiew, bad haba kim pynsngap, u ïai kren u Mynsiem Bakhuid. Bad haba kim pynsngap, ka poi ka por ba u Mynsiem Bakhuid u kiar noh, u kynriah noh na ki. Haba u kynriah, kim tip shuh kaei kaba dei, kim tip shuh kaei kaba lait. La ka dum noh ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki. Hynrei U Blei jong ngi u dei U Blei babha haduh katta katta. U Blei jong ngi um shu ïeh noh kumto. U leh kumno? U phah pat da ki shakri ki jong U Trai. Te ngin ïa phai ïa kata, ngin ïa peit 2 Samuel ka lynnong kaba 12. 2 Samuel ka lynnong kaba 12. 2 Samuel ka lynnong kaba 12, phi lah ban pule kane ka lynnong baroh kawei. Te hynrei ngan pule tang khyndiat ba kan ym ktah ïa ka por. Namar lada nga pule tang khyndiat ruh ka la wanrah hi ka jingkyrkhu. Ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei, ka ong, namar ba une u David, ngan shu ai shortcut ïa phi, haba u la tuh ïa ka tnga jong u Uria, haba u la ïa shong bad ka, u la pynïap ruh ïa u da kaba u la ai ka shithi ba un leit ha ka jaka kaba kham ma khnang ba un shah pynïap noh. Kaba mut dei ma u hi, ka lynti kaba u ïap u Uria ka dei na ka daw jong u David. Bad haba u David u la leh ïa kane ka pop, ka la ïaid haduh shisnem. Namar ba naduh katu ka por haduh ba un da ïoh ïa ine i khun kynthei na kane ka kurim ka jong u Uria. Te la ïaid da ki snem, u khlem tip ba u la leh pop. Wat haba u David u dei u briew uba dap da u Mynsiem Bakhuid, hynrei U Blei jong ngi u long U Blei babha. Namar ba u long U Blei babha, u la phah ïa u Nathan bad u David ha ka por ba u Nathan u la leit ban pynrem. Sa pule hi ma phi, ngan shu ai shortcut. U David u la ong kumno? Te u David u la ong ha u Nathan, nga la leh pop ïa U Trai. U Nathan te u la ïathuh ha u David, U Trai ruh un pyndam noh ïa ka pop jong me, men ym ïap keiñ. Ngi i hangne, haba u David u la leh ïa kane ka pop klim, ka pop pynïap briew, u Nathan u la leit ban sneng ïa u. U la leit ban bishar ïa u ha ka dur jong ka jingsneng, khnang ba un kylla kaba mut ban lait na ka jingpynrem. U David hangne u khlem ong, kat ïa nga u syiem. Me wan ban bishar ïa nga, me long uei? Hynrei em, u David u khlem ong kumta, hynrei la pynkynduh ïa u da u Mynsiem U Blei lyngba u Nathan. Haba u leit ban bishar ïa u, u leit ban sneng ïa u ba un lait na kata ka jingpynrem. Dei namar kata ka daw, phi ruh phi dei ban don ïa kane ka dohnud jong ka jingkylla kaba mut. Haba phi sngewthuh ba phi la leh ïa kano kano ka kam kaba bakla, haba mano mano ki wan ban sneng ïa phi, ban pyni ïa phi, ym ba ki rai beit ban pynrem ïa phi, ba ym don jingmap shuh ïa phi, kaba mut phi wat nym dom ïa kita ki briew. Hynrei sngewnguh ba dang don kita kiba wan ban sneng, ban kyrsiew thiah ïa phi, ban pynkyndit bynriew ïa phi. Wat nym don ïa kane ka dohnud ban ong, balei ba me wan ban bishar ïa nga? U David hangne u sngewthuh ïa la ka jong ka pop. Haba u sngewthuh, haba la pynkynduh da u Mynsiem Bakhuid lyngba u Nathan. Te dei namar kata ka daw, wat ïa ki briew kiba la dap da u Mynsiem Bakhuid ruh, haba ki leh bym salia, u Mynsiem U Blei u kynriah noh. Te katno tam ïa kita ki bym pat dap da u Mynsiem Bakhuid, haba ki leh bakla, hato kam dei ïa ngi ki shakri ki jong U Trai ban pyni ïa ka lynti kaba dei? Ka dei keiñ. Namar kata phi kiba sngur ka dohnud, nga don ïa ka jingngeit kaba skhem ba haba ngi kum ki shakri ki jong U Trai ngi sneng pyrshah ïa phi, wat nym long pyrshah namar ngi sneng ïa ka ban pynbha. ban lait na kata ka jingpynrem bad kane ka pyrthei ka bym shym la ngeit ïa U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng. U David u sngewthuh, namar kata u sa rwai kato ka jingrwai na kato ka Salm 51, ka dkhot kaba 10 haduh kaba 12. Ngan pule, ka ong kumno. 51 Salm, ka dei ka dkhot kaba 10, ka ong: To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A U Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Wat bret noh ïa nga na khmat jong me, bad wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. To ai pat ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba kloi. U David hangne u sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla, bad u khot pat sa shisien ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar kata phi ruh wat nym sngewthuh bakla ïa kane ka jingbishar kaba la kren ha kane ka bynta, kaba kiba bun ki ong, wat bishar ïa nga. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka khang tang ba ngin pynrem ïa ki, ba ngin bishar ïa ki, ba ngin ym map shuh ïa ki, ba ngin ong beit ïa ki ba phi la dei beit ka bynta ban leit sha dujok. Kata ka dei kaba U Blei u khang ïa ngi. Bad U Blei u khang ruh ïa ngi ba ngin bat ïa ka pop jongno jongno, namar kata ruh ka hap ha ka jingbishar. Hynrei ka sngi jong ka jingbishar kam pat poi. Kan sa poi ka sngi jong ka jingbishar, hynrei mynta kam pat poi ka sngi jong ka jingbishar. Kumta ngi dei tang ka dur ba ngin leit ban sneng, ban kyntu, ban bishar ïa ki da kaba ngi sneng ngi kyntu ba kan wanrah ïa ka jingkyrkhu. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka jinghikai kaba nga la ïoh ban wanrah sha phi ha kane ka sngi. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por. Ïaroh ïa U Trai.